ki khun shynrang kynthei wat jumlian ban ainia yala ipa imai hem tem na benta trong phi kat nu ki trai sitam yakka lawe trong phi kem kwa ba phin pulam haba ki yo i ba phi trai sitam kat nu na benta trong phi mun siem ki mang ko ki khun shynrang kynthei wat jumlian ban pen ibual yala ipa imai haba ya phi kisneng ki mai blap blap kinya wat jumlian ban ai kat yaka kaldan jang kikme kikpa ko ki khun kynthei shynrang wat persang ban sngo hanga nama piru pensa long kme long pa kapateng ben riu kan hial la phi le sniu ne le bha te dei na kani ken kadaw ngi dei ban kan ma ngim ju dei ban kren ne le haram ya kikme kikpa knang baha kala shay ki khun kikti pensa shamha